chính em tăng chỉ bỏ balik keng hap kya kaling kot yaki an labo ubrengi penkulmat kay hangta chính em ka jenja ki MDC ka United Democratic Party UDP ki badon ha kaliang persya ha ki HDC ki lapan pau ba ka parti kalakwa hir ban pelong no ya ka MDC election hanrei kimla pat ban penpau ya ka jing persya halor ka jing penjalan ya ka election hadin ba ki latip ya ki daw uba Tito Star Welkhan ha bagren syakilat pathai kubor ulong ba ulat terwa ha ka sarkar bakan pelong no ya ka election ha ubnai naiwing lani ha ubnai no pra mentau snem hanrei ha kini ki benai ru kandon ka jing e namar ka dei ka por exam ha ki school bat but sa ka ayom Christmas uba titos ulong ban persya ya ka jing penjalan ya ka election MDC hadin ba ki latip ya ki daw kalong bid bat kam yahab ulong banadu basdang ke UDP kala persya ya ke jing penjalan ya ke samoi traikam jong ki MDC hanrei hadin belayat syakmat ke jing penbit thamai ya ki MDC constituency kum kinong mikmat ki habban yesim banta namar kimla ban shu ngapjar lani ban shu persya lut klem da ai jing mut habakali halor ke jing penjalan biem sa hanru benai ulong ba ulit panwat jing tip halor kani khamtam hadin bala monjur ya ke amendment bill hanrei ulayo jing tip ba ka sarkar ka haban penkre ya ke election ka ban simpor kumba ar hadu lai benai ha ka wai pat kaliang uba Tito Star Welkhan ula penremjor ya ka jing tentho jong presiden ka VPP uba Arden milar basa yemoj uba ong ba ki MDC kidai ki balakut ka pot rekam ni yap expiry date uba Titos ulong ba ka kentin expired bala pendon kam da unong yelam ka VPP kalalong palat liam bat kabalapan mong simet ya namar ya kani ke kentin ha ubriu la pendon kam tang lada ubriu ulayap ulong baki briu ki bakan tho kumia kita ki jat kentin ai ublai bisar shushu uba Titos ulong baki MDC kim dai kimar kimata ni kidawai balat tho tarik bat da ubriu ban pen benapai ba ha ki MDC ki layap kadai ke jingkren kabalapalat